Hatu judon kum kata situation haka jaim jumpi. Haka bapis ngau kum bapila pai pila pra. Bat pila ngau bapila sya kun swat kun rangli yalade. Bat pis ngau ba i don jingkarman shu. Ba don shu kata ka jingshai haka bakut jong kata ka karam ka bapis sakut. Yo let's say menta fitan hapeng jong ka jingdom ka ba syark hitam jong ka jaim ka jumpi. Kelak bandai haka yok ka kot ka jumpi, haka pisah ka tengka ka jumpi. Kelak bandai haka jingade jumpi, shilok ka paj ka pra. Kelak bandai ka jing hitam, kelak bandai ka jing dok nong ka ba syark heba. Ni barok ni kendo ya kum kini ke jing kendo haka jim ka jangi. Kum no ken nyin syane ha oblay habangi kendo ya kum kini ke jing kendo haka jim ka jangi. Ka Bible ka ayangi ya kata ka jingkarman. Ka pentik na ayangi ba ublay uyay don batngi. Wat habdeng jong kata ka serniu jong ka jingdom. Wat ladang ngimyo i syayo. Ka jingruay sam jong u David kalanong ka ba arpulay kadukot ka ba saw ka ongingi kumne. Shisha la nga yad ru hakit hem ka serniu jong ka jingyap ngan syepteng ya ka basnyo. Namar me medan rengkat bat nga. Udeng do bat ushando jong me ki pentengan yang u David syem lalen ya kata ka jingdon jong kata ka serniu jong ka jingdom haka jing ka jong syem la bure ya kata ka jingdon jong kata ka jingpang ka jing ka jing shitom haka jing ka jong penban u kedau ya ka jingdon jong ublay hapdeng jong kata ka jingdom. But kata kalong ka benta ka banga kwa ban penkan mau pi menta ka ski ublay udon batngi wat hapdeng kata ka serniu jong ka jingdom ka ba katno katnoro syem la no kon swet yang wat lada kata ka jing sngo jingi ka long kumta ka waina kinuksa ka ba khrau ka ba ngila ban yo na ka Bible ha ka testament ka barem ka ba ublay udon wat hapdeng kata ka serniu jong ka jingdom ru ka day ka jinga thohana jong u Joseph. U Joseph ulong uta ubru ba kendo ya ka wei ka jinga haden jong ka wei pat. Henry wat lakataro udang yaisno but kata ka jingkular ka ba ublay u ayu. Mudur pi uta ubala sya dino halake jong ki henmen ki jong. Ki bala bread yu hapo ka wei ka thaliu. But la di but la ring merau yu hari no way. Kata kalong ke ka bala jia haka jingim jong u Joseph. Uyat lenti naka jinglong kum ukhun uba jong pa syaka jinglong kum umrau hari Egypt. Henry kane ka khana jong u kam syam la kot tang ni. Manba udan hari Egypt. Haying jong u Potiphar. U Potiphar uyo ya kata ka jinglong but ya kata ka jingim jong u Joseph. But ula yu but ula syania but ula pengentiu yu haka bor haka ying jong ban pek ban sanshar ya ka ying jong tat hadu bala penbot nam yu but la set bendi yu usyong dakisnam haying bendi kabadom teliu but laklet shipang jong dan shu kibaya thokhana shipang jong u Joseph laklet yu penban wat hapdeng jong kini u Joseph syem la do ya kata ka jingkarman ha kata ka jinget ka jong ka Genesis ka long ka balai pu khandai ka khot ka ba ar huwe ka ongkum ni Henry utrai udon rengkat pat u Joseph bat ula pen u ya kata ka jing isen yu ula ai ha u ya kata ka jingman ba hakmat unong up jong kata ka yeng bendi wat hapdeng jong kata ka jing ki ba u kundu u play udon bat udang yai trei shalendet na kabenta ka jingthmu ka bakrau ka ka jing hikai ka bangila ban yo na ka ne ka jinga thokana jong u Joseph kalong ba ublay u yai trei kam hakipor jong uhi hakipor jongi Henry hakipor ki jong uhi u Joseph udan dakisnem hapdeng jong ka jinge but ki jingdu jingkarman ki ba shirk heba Henry ublay udan laka jong ka jing thmu haka jing im jong don ki por ba kita ke jing ki bangi mat ki long ki jinya lenti na ka benta ka ka ba khrau ka ba ngimpat yoi kata ka ka ba ni kendo haka jingmur ka jongi ka long ka ka ba pendot yangi kala bende ka rukom jong ublay na ka benta ban pengkre
ia kata ka jingkur ku bakan wan tuj haka jim ka jongi kaba khrau kaba udon na ka benta jongi kaba ar ni de ban skau tho ya ka jinglong jong ble ya ka jing ki bangi kendo haba ka jing im kam long kat ba kum ka jing khme len ti jongi ya ka bakan long ka long ka ba sok yangi ban kli jing kli yaw ble Henry u Joseph ulong ubayaine namar ba ki jing kendo jungu ki long ki basuk Henry namar ba ushanya haka jing pha jong ble haka bakut uplay ula penksan ya u Joseph bar ula penkentiu ya u Joseph ula pelaj imiu nang yeng bendi bar ula kentiu yu haka bor hari Egypt bar ulong u atiar uba lengba jungu uplay ula penim ya ki babon ki jing im haka bor bagi kendo ya kata kan nemsnu ka syurk hitam hari Egypt kumba uplay udon rengkat bar u Joseph undan rengkat bat ngiru ai hangi ya kata ka jengkular ke badan bor ladangi pai na ka kitab jong u Isaya ka dong ka basau hoi ka dakhot ka basipo ka tin jong play ka ongkum ni to what shapting me namar nga long rengkat bat me what ngoma namar nga long ublay jong me ngan pensyat bor ya me hoj ngan yarap ya me hoj ngan kershan ya me daga khti ka mon ka hok ka jonga kani kalong ka ka ba ublay ukran shimet daladehi ka bamut ba daladehi ukran ublay shimla pha pha ya ki angal ki jong u na ka bentaban le ya kani ka kam ka jong u ong ngan don rengkat manga bat phi shimla ong ba ngan pha ya ki angal Henry u ong nga ngan don rengkat bat phi uta ulong ublay uba ngi syakri unrung haka ding rengkat bat ngi kumba ule nagamanta jong u Shadrach u Meshach bat u Abednego haka kitab jong u Daniel haka ba kita ki laingut kila kentat bandem hakmat jong kita ki blade hala ki blade hau la brand yaki hapo jong kita ka ding ka baklang ka ding ka ba Shithem Henry habo uta us Nebukadnezar upej nabar shapo jong kata kading uyo iba ki dan tang laingut Henry saungut kadur ke basau ke Bible ka yetho ingi ba kalong ukhon jong ublay hi unadon hakading rengkat batki ngiru ngimlong marwe hakata ka jing hakata ka jing jenjar kabangi kendo kabangi shem haka jim jingi lelai ki kata ka jing kendo jong pi mentagas ngi ublay undan rengkat batpi pila banom yo iyo pila banom yo sngaw yo Henry kata kam shem lamut ba ublay dan batpi shania hu barskem ya ke jingkular ki jong wat haba kata ka jingdom kala bankhia ya phiru ka Bible ka ya tho ingi ba ublay ulong uta unong yarap ha ke jinggenjar umlong uba jengai lani uba klem ka jing sngaw khia udan hasanda jongpi bat uyat hajan jongpi ubar scam ya pi wat haba pimla ban bat yalade teng haba kita ke jing ki bangi kendu haka jimi ki ban khia hado teng sngaw kumban keno haka jim jingi don ki por ba ki beru ki shimno ila ke jong ke jim jongki haba ki kendo ya kata ke jing namar ba kim sngaw la shu ban bat yalade bonusin de haki por ki ba dum tam jong ka jim be jongi kata ka jinge jongi kanang roy shim ya kanuksa habangi thung ya usambay hapo jong ka kendo ki thet ki ngam jiliu hapo jong kata ka kendo haka baka jingshai kamdon kalong kumjuru bat kata ka jingej ka jongi lada ki baro kilong ki bayaj bej yaj renti nginam la ban sautho hado katno ngila ban shania ya uble lani ngim la ban sautho ya kata ka jingej ka ba uble udan yangi lani ngim la ban sautho ya kata ka jingej ka ba uble uai haka jing ko jongi Henry haba ka jingdom kawan haba ngimla syu ban yo i kata ka lenti shaingin le shaingin pai ngimban se ngi haban pai ya ka jingim jongi shauble hakata ka rukom ka ba ngimju yo i menoro to pinyo ya ka jingkemen sudah ko para bangit jonga haba pi hab ha ke jingtenju ke bonjai kada khot ka balai ka ongom ni ba haba pi tip kata ka pharang ya kata ka jingit ka jongpi ka penlong ya ka jing yaisha kada khot ka basau par ka ongum ne Henry kata ka jing yaisha tu ai kan yo ya la ka jong ka jing trei ka bajanai pa phin yo long ki bajanai bat ki bat libiang ki bomduna ha ka ka ero ka jing tenju haba kawan ha ka jim jingi omde ban le ben
lani kalong kata ka ek ba jia rengkhat haka ji imjingi kilong ki atiar ki haka khti jong ble ban pen khoj ya kata ka jinglong ki jongi kiban penjeliu ya kata ka jing shania jongi bat kita kiba hikayangi ya kata ka jing aisha ki jing hi haba kiba phikendo menta kilong kiba uble upendon kam na ka benta ban penlong pi kiba kham khlai kiba kham skaurit hato phila jupet ya kapor kaba phikendo ya kata ka jing haka ji im jong pi ba phi skau thu ba ka dei ha kata ka por ba phi san ba le se phila itho ya uble ha kor kom ka ba kham jeliu lane le se philap ya ka bor ka ba phim tip ba phi dan de ha ki por ki ba dum tam ba uble bonsen ule ya ka ka ba khrau tam ha ka ji im ka jong ka nuksa ka ba khrau ban shane ha uble ha ka jingdum ka bangi shem ha ukris jesu kadba dang sdeni halor jong kading pena ukit halade ya kata ka jingkit ka bakhya ka pop jong ka perthai baro ka we bar udah perta ha kata ka por ko ble jonga balai mila i no yanga ha kata ka khalimat jisu ulamat ya kata ka jingdom ka ba shirkhai ba ka jingdom ka ba jeliu tam ka ba ngimla ban mudur ka jing penyeklat na ukpa Henry what happening jong kita ka jing what happening jong kita ka jing jenjar ka ba ukundo wala shania ha ka jing thumu jong ublai utip yang kata ka jing dom jong ka ski good friday kan ai jaka na ka benta jong ta ka jing shai ka ba unsa kendu ha ka ski jong utrai lengba jong ke jimi pat ki jong ujisu wala sha ya ka ding phna na ka benta ban ai yangi ya kata ka jing kemen na ka benta kata ka jingkeman balabo hakmat jong utip bagata ka jenis syak shitam jong kan wandra ya ka jing pen im ya ka perthai lara ujisu ula ban shania ha okpa ha ka por ka bar tum tam jong ka jing jong kat no ngila ban shania habdeng jong ki jing ki bangi kendu om lele khrau kat no kita ki jing ki jong phi ki ba phi kendu mentah kan mau jisu la depan yat lengba ya kita ke jing ya kita ke jing dom ki bakrau tam na ka benta ki pop ki jong phi ki jonga ula job ya ka pop but ya ka jing yap khnang ba phila ban im khnang ba ila ban yo i ya kata ka jing shai jong ka jing i ka jong hakaba ngan pungkut ya ka jing hika jonga benta ka singi na kwa ban pen kan mau i phi ba ka jing dom ka ba phi yat lengba menta kam de ka jing kut jong ka jing ya tho khana jong phi kumba hadin jong kamet ka wan kata ka jing shai kumta ro haba ka jingdom ka wan tap ya ka jim jipi kan mau ha ka wegas ngi kan sakut no namar ka jing shai jong ble kan wan ban tebe ya ka jim jipi haba pi kendo ya kata ka jing kendo uble unsa ailat ya kata ka jing thumu ka bajanai jong u nagmenta jong ka jing ka jong pi ka khtien jong ble ka ongkum ne namar ngatip ya ka jing thumu ki bangadon na ka benta jong phi ong utrai ki jing thmu ban penroi ya phi om ban penesnyu ya phi ki jing thmu ban a ya phi ya kata ka jingkermen bat kalawe ki jing sngosi ki ba phi kendo menta kin om neslem uble utrai ya ki baro na ka benta ka jing pha jong phi wat haba phimla ban yo i yaka kumta ka ka bangi di ban le kolomba in ap ha utrai ngin shania ha ke jingkular ke jongu but ha ka jingdon rengkat ke jongu wat haba phis ngau ba kata ka jingdom kalong palat ban ya ka ba phila ban ya sha lani kalong palat hado ba phimla shu ban yo isha khmat kan mau ya kani ba ten jomble ka ongkum ni henry kita ke ba akhmi ya utrai kin penthamai bor ilade kin her shajrong dagi thamnyang kum ki pukni kin mare bat kin om sngo thai kin yaj bat kin om sngo luai kane kam dei ka jing khot ka ba shu snap henry ka dei ka jing shania ka ba scam ni pen shong norim ya ka jim ge jongi ha uji sukres unong stang bat unong pendep ya ka jing nge ka jongi da ka batip ba ulong ubayai ne sajisen hakabangan pengkut no yakan ke jingkan jangkam takasi ngakwa ban ai mense mi pi wat ai ba kata ka jingdom kan batai ya ka jinglong ke jong pi menta shania ba uble undon rengkat bat pi wat haba pimla ban yo i ya ka lenti shai ban le unlong ma u ujing shai
ulong ka jingshai ka ba yalam lenti ya ka jim jompi ka bor ka ba kit ya pi bat ka jingkermen ka ba pen scam ya ka men sem jompi haba ka met ka sngo ba kamla ban kut shu kan mau ka ni ublei udan rengkan ba pi bat ulong ubayai ne to bat yu namar ka jingshai kan sawan shani a hauble hableng jong ta ka jingdom ka ba piton namar om ino yapi lane om lenden no epi dalilero em to ble un kurku ya gani hubor hakani ka por jong ni sngi nak mata ko prom jong ble to ni onglang